Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ngadayu minister ubakirang kay ki isi tam namar bah ke sistem tam ki pulut por tang hakabara lamayong yaki syatrangan barhaba ki wani kendo yanga ke syukut tang ke examen banga syakot minister examen yakane lepin paud menteri ketenat pulih putih ke sarkar jela ubak lakmen rembui habakran kumukong san ke jingkli pait ba yaka ying school bathama jong ka darang government lower primary school West Jain Hills district Kabelasteng nadu usnam ka khandai spa lai popra ya ngi ying school bathama kabadan nyotli kamra class latai hapo commission education phase 3 hak jingat ka bakat sapu saulak jo usnam arajar arpusau hadi ka jinga lang umintu lapliru e computer class kabadan santli ki core computer par ko ka printer kasnong darang ka we snong ka bahe tam hapo kanaga thain ka jungi kasnong darang kade kasnong ka bai ya ka roy ka pa bat kasnong darang kade kasnong ka ba ki rangba ki prakhat na ka banta ka roy ka pa bat day na ka daw ka jing e ka jong phi ya ka roy ka pa kine ki ki urlong ka education department ha kini ki pratali ki snem hapo ka di alam konrad ke sama u chief minister badan buram ku jangi ngila persyang katla kat yai bansol ya ki problem ki badai bak education namar baban yo ya kacing nang kacing start ngidan kam ya kita ki paya baskan upaya banongkong kamot kayin school paya baan kinong hikay kibatbet paya balay idey ki policy jaga sarkar upaya basaw ki khna school bat kinong shawshlu hawarjat khapra ga kamal ya ka jing ya shok meeting mangaw chimisar bat ha tu por u commissioner secretary jangi ba di piwalang ngiakren kumno ondang estimate ya ka jidon kam pisa ban thempen themai ya ki school sarkar baro ngedon kam pisa kumba ar hajar kror tam ban themai ka e ja bagas ngau tenat ya chief minister jongi kalong let's do it wang tongin le ya ka ngenam la ban le sisin le hanrai we have to start somewhere ngehap ban sedang nangno re nangno den takada ngi launch ya commission education number 1 but kombaong treberlang bakade kahap commission kabalay tekine ki baro kiba ngisno tunat baudon chief minister ushani atali hangi bangin pe ya kabha kamiat jong ka pule ka buhi bat ngasnomu hagni ki light mission ngila pelut la kumba henrius pa klur tam namata ki elementary education but how no snem ubamanta ha commission education 4 ngin sanction kombasis pa prapaun riu teli school hapo ka jela ka jangi kombah nyau paulak kawe hangne hapo ka amrem subdivision ni don bok ka kharkhana hawai bhoy twa usdia thambuli omlat khur lamin nongbrem ka sken persit
bat kamu sekia kin yo ya ki ying school ki bat paka den ta kadao kas ki pai pa nong song song ni dei ban yas nok tila karoi ka par ka shong hakin nong yalam ka shong hakin nong mikma ladam don kita bar shong bawan ut sanga ngan nom tipha baka nega school ka don jakaban shna ladam don ki MLA nginam yo kamtam ki badon ke jingkit kle ta ka shnong darang ka long ka ber ki ai ki ba piran kan nga persyam lot kat ka bangala ngadang susim dang riu benai komo minister jong ke revenue and disaster management ngape ka e ke jing ma ya ka shnong darang ngayo i bagi te ki ye ngajan ye ngo Dominic ki don ka jing ma ngalaong yung video ban pa ya ki proposal kapoy markala jrom kumba arklurna ngamong bangin yo reka duty ka jonga kum nong mikmat habang ale ngadi ban pe ban habang yo i ngadi ban wat kilat ban ngam ju kham fe ha kalin yai ka jonga den ta kadaw nga kentu ya phi ki pai ba nong song snong ki briu ki bon kam ki wei ki briu ki bon kam ban lek pang klainya ki parti reu lak kemen remboy ubon kam ban lei wat ya ki hok ki pai ba bandon hapo ka konstitusi kanai ka school jong phi kam dei tang menta dem ta kadaw ngapat nga sai ong ya ki briu ka hok upat ba kabon ha ka sarka ka syong ha kinong mikmat dem ta kadaw baro kijing urlong kila urlong hapo ka snong darang tumbang ang mane mano ban poy perkat o MLA ayu hak por be lenti upet ya kacing majong yi hanrai nga yo i tangba mapi lada ka jia bangam yo kinong ibro o rembu sepat usutok yang i rembu usutok pat nganam kajing e jongai ne ka thain nim ba sispa klur ka sarkar lembag tourism department kala kathe bakan sathe apo kana ka thain ngi jongai ngilayo yak inland waterways kajing itu nak sarkar India ya kan ko ba umngot kom kata ka way nak inland highway kini baro nak mentajong no na ka mentajong ginong song snong ki kamera kelas pin sayo lang ba ka blok pin sayo den ta ka daw nga kentu ye pi kom ginong song snong pi de ban pe kat kom chit nong mi khmat kam de tang shibnai renam ta san pelix Had a long day, feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family.
Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है. Let's go guys. Party time. Skoda.